Kum ka NPYF Meghalaya State Unit. Te sa shisien pat nga kyrpad ïa phi kong, sngewbha shim. Kiba la pynlait ïa ka por kaba kordor ka jong phi kaban wan sha kane ka Ki jingkyrkhu ki jong u kiba u la theh sha liang jong ngi baroh khoit. Te MP candidate. Tangne nga ai khublei kyrpang ïa phi baroh khoit. Ba nga ai khublei iwei pa iwei. Namar nga sngewthuh dang bun kiban ai ki jingkren ki jong ki shakhmat. DR L Nonglait. Sarong. Ym ma nga ïeng hangne ban ong ba nga sngew sarong ba ïeng na ka party ka jong ngi, em. Namar phi dei ban sngewthuh paidbah ba ïeit, ka MP election kam dei tang na bynta kawei ka party. Ka MP election ka dei na bynta salonsar ïa ki nongthep vote jong ka jylla ka jong ngi.